Haka jing pulai ke benengkong nak kitab jong kisim ngiyos ngeu kumno u Solomon u yo ipau yau trai haka jing posneu jong u but utrai ong hau Solomon jit bat pan ke ke ba pidan kam haka jing im jong pi lane ke ba dan kam tam ke ba ma pi to lane ke ba pi ibit ne ke ba pi kwa Solomon ujit ya kajing start. Nyo iru ha kajing pulai ke baar u Paulus ujit ya kahak ban ya ki e baro. U peningkong lane u penlong hakmat tam ma kajing im jungu ya kajing man hak ya kajing man baha. Ki e baro kibut hadin kata. Kata kedai ke bau Paulus bakoi Ukraine ha kasiti jungu haka jing pulai ke baar ka bang yelo yosngeu barkum juru haka gospel ujisu ukuran syai ke badan kam tam haka jing im jonga bad jong pi kum ki Kristan habang ipet ya ka jing im jongi kum ki briu ngidon kathong kumuk pa pidon kathong haka jing im la jong pidon kathong nak banta ka ing kasam jong pi bat pidon kathong nak banta kikun gikti jungpi kumju ka kmi kidon kine kithong halaka jong ka jong ka jing don kam halaka jong ka jing yo i lana ka jing sepang ngidon kathong mangi ban mapi kibro ki balarang ba ne ki khna lane ki khna school ngidon kathong ha ka jing im jungi habang ngidon kane kathong ha ka jing im ka jungi ngitrei sitom kala kadiai mid batsngi ngi pedon kam la ka jong ka jingnang ka jing stat ya la ka jong ka buj ka bor ban yo ya ka ne ka thong le ne ban poi ha ka ne ka thong ka jungi ngim sange ngi mailat kino ki daw ki ban penrem yangi la ne ki ban long mau jun thut yangi ban yo la ne ban poi ha ka ne ka thong ka ne ka dei habang ipe ya ka jing imbreu jonga ba jong pi bat kum ju ngila ban shem ya kane ha ka jing im jungi kum ki Kristan kham tame ka bau Jisu la Quran ha ka gospel mamta ka sngi shapang ka hima beneng ka thong jong ka jing im jongi kum ki khun Kristan ka dei ka hima beneng palat ya kata omdon kano lada ka thong jong pi kum Kristan kadai tang na kebanta banyo ya ki sakramen kampat pura kata kathong jong pi lada mapi lada mangi kum ki Kristan ngilong Kristan kathong jongi tang banyo ya kanam ke buram kamdei kata kathong ke basisya lada nga mapi kum ki Kristan ngibu kathong ha ka jing im jongi banyo ya ka jing mentoy lang ba ka jing im Kristan jongi ha ka spa ka peu bau bleun kurku yang yu bleun ai ngi ke ga bangipan kata kam dei ka thong ka basisya kum ki Kristan dei mata kedau Jisu hika yang abade pi kan mau ka thong jong ka jing em jong pi kum Kristan kum ka Kristan ka dei ka hima beneng baro kine ki bangile ha kane ka jing em jongi ban ka bamanta ka sngi ka balasha ka sngi badaki sngi ki babot hado kasngi ka bamangi ngin penkut no ya ka jingring mensim ka jenga ka jengpi baro kine kelum kidai kita kilenti ki ban yalam yangi sya kata kathong kidai kita kilat ki ban yalam yangi sya kata kathong ka jingle kamis nei jengpi kadai we kathong ka ban Krisyan ye pi ka ban yalam ye pi ka ban kedau lenti ye pi ban yo ya kata kathong jong ka hima beneng kajing wan simbenta jong pi ha ki jing le niam ba pher ki bangi dan hapo ka balang kadai ka we ka lat ka ban yalam yangi syakata ka thong kajing duai ka ba pi duai man kasngi kajing duai ka ba pi duai man la ka tayo kajing simbenta jong pi ha ki sakramen ki bangi dan hapo ka balang ke bau Jisu lai ha ka balang jong aba jong pi kidai kita kilat ki ban yalam yangi kilat ki ban kedeu yangi kilat ban pen poi yang abade pi syakata kathong jong kahima beneng den mata kedau ko hanmen ko parangin ken mau ye kane kat ka bangale kumu Kristan kam dei ka jingkut jong kata hanrei ka dei kat
kaban yalam yang kaban penpoi yang badai pi syakata katong jong ka jing im jongi dari mata kenau Jisu uai hanga badai pi menta kesngi lai teli kita ki farsi kabaningkong Jisu ongkum ni kahima beneng kalong kaspa balaburi hakalengka kaspa balaburi hakalengka ya kabau briu ulalap badulaburi Teh hakajing kemen jung ulai akumno ulai bandi kat kabaudon hakajing im jungu bat ulai tit ya kata kalengka. Kohan men ko para habangi pe jala kajong kajing im kum ki Kristan ngilayo i ya kata katong jong kajing im jungi ka kabadai ka hima beneng. Kumo menni ki bangidon hakajing im junga bat jong pi kilong mau jentut yang i ban poi sa kata kahima beneng kaspa yolesi kahajar yolesi kakendeu kasyap yolesi kakerdan kanam kacing trei kajunga kajung pi yolesi kilong mau jentut yang i ban poi sya kata kahima beneng den mata kedaung ide ban le komno kumbau neu breu le kat ka bau don ha kajing im jung ulek bandi kenang bau nyo kapisa ban tit ya kata ka lengka kabadon kita kaspa kabakerpang na kabenta jungu ulay dia baro kabamot uino ya ke kabamau sngaw tenat uino hadin ya ke kabamau ujan kabamau mo uig ulay panban syakata kabaay jing kemen yu sujinom kohan men ko para kanay kada kajing khot jung Jisu yang abadepi ino ya kajing im sngaw baha jung pi Ino ya kena kaspa kapau kabapidon menta. Ino ya kajing auria kabapidon menta. Ino ya kine ki bajong kene keprathai. Namar kine kilong mau jentut. Ya pi ban poi sya kata kahima beneng. Kata kabau Jisu ukhot yang abade pi. Lengba kene ka farsi. Kabaar pat Jisu kuran syapang unong kayi. Haba ulap. Yau tau maulanai bauat uru kumju udi kat ke baudon ban yo yau tau maulanai bamu u kwa ke bamu uat ko hanmen ko para kum kibreu ngiwat ken ya kata kahima beneng ngiwat ya kata ke jingsuk bom cukut ha ke jing im balawe jung aba jong pi ngim kwa ban yo ya ke jing penrem ngim kwa ban yo ke ta ke jing sosat ha ke jing im jungi la shai la chisngi hakajing im lawe jungi han rangi kwa ya kata kajing suk bom cukut kajing suk bajanai kajing suk ke basisha Jisu khot yang sa chisen kan mau kata kadai ka maulanai ka bama pi wat ka maulanai ka bama pi kmelenti den mata kadau i ya ki baro bat shim ya kata kajing suk beneng ka farsi ka balai ka bau Jisu kren syapang kajar unong tong dok hau don kajar u bread ya kajar jeng u hapo ka lane hapo ka duriau lane hapo ka wa lane hapo ka pung habal adap no ka dok ha ka kajar u sei no ya kajar harengkeu bad ujit ya ki babha ubu hakawe ke ceka bamaula ban penenka ma ke jingim jungu hanrei ya gitu ki basniu pat kidokha ki bomlong pat u bread no syem yeki kanai kadai ka ba Jisu kwa bantheu na ka banta junga ba jungpi kan mau ka prathai borok ka wei kadai kata kapung kabalang jungi kadai kapung kadanut junga jungpi kadai kapung haba ngi im lang barakhat hakajing im jungi kat bangin im kanai ka prathai kan mau ngidon ki babha ngidon ki basneu ngiyama na kajing im jingi kajing pensoi kabayala mingi su kajing sneu ka babha pat ka kring yangi banang le khambha ngiyama ya barok gini ka babha ka basneu ngiyama na kajing im jingi hanrei ka shong hangi banjit ken ka shong hangi banjit ladang ijid ya ka babha klempep ngin salong ki babha lada bangi ijid ya ka basneu klempep ngin sengop ka basneu kan jayu yang abade pila dang ijit ya kabasneu ke jeng im jengi kan yelamingi se ke jeng sneu kan yelamingi se ke jeng jot habang ijit ya kababa ke jeng im jengi
kan yalam yang i ban le kham bha su bangin yo ya kita kiba bha bangilong kita kidokha kiba kansai kiba uturai ukuran hak gospel bamenta kesngi kadano junga jung piro bro atali kidon kini don ka babha kadano junga ba jung pi don ka basniwa kadano ka junga ka jung pi han rei ka shong hangi ken bangin pen khoj ya kine ke jing sneu bat ngin jit ngin im ngin le ya ke e ka babha khnang ba kata ka babha kan yalam yangi sha ka jing im bom jukut ko han men ko para ujisu kwa banbu kane ka we ke jing kli na ka banta junga ba jung pi ka e ka ba khang lat ya pi ban yo ya kata ka jing suk beneng ka e ka ba khang lat ya pi ba pin le bha ka jing im jung pi pitip hi dalade merway ke ek bakhang la de pi ban le bha ke ek bakhang la de pi ban yo ye kana ga jing ek ke basisha ke ek bakhang la de pi ban yo ye kana ga jing suk ke basisha ye kana ga jing janai ke basisha pitip pisnguto ngi yo i hala ga jong ga jing em de ma ta daw jisu ong nga ba de pi bread no ken ya kine ki balong mau jin thot ha ga jing em jong pi ban yo ya kata ka thong jong ga jing em bom jukut Dari mata kadau token kohan men ko para mentagas ngipan ka bor no blay ngipan ka jing isnay ka jung mo blay ngipan ka jing klein no blay ngipan ka jing shy ka jung blay kumbang ilas ngawa ka jing pulay ka badengkong usolomon ujid ya ka jing start ngiru ngin jid ya kata ka jing start blay ka ban yalam yangi ban jid ya ka babha ha ka jing im jungi khnang bangila ban le khamba ban im bha ka jing im jungi balong kita ki breu ki bajanai ha ka jing ka jung blay bangin yo ya kata ka jing suk beneng ka bau jisu khot yangi menta kasngi ha ka gospel ko han men ko para ngin khabrep ya lagi jong ki khmat ngin puson ya lagi jong ka jing im ban ngin it ya la de ha uturai unang ai bor yangi unang pan klan yangi bangilong ku mutaw Solomon bawat ya kajing stad ngilong ku mu Paulus bawat ya kajing baha banwat ya kahok bat banlong kita ki briu ki bastad ki banwat ya kata kajing suk beneng ha kajing im jungi kum ki Kristan an yoro ya Jesus Christ Jinom la jinom amen